Awe ka kenthei ka baat pawes nyam ka arta kala syak kem hadin ba kala od ki dekot met jong we ubriu. Bat hadin kala persang ban od dekak ti jong ka da ka juk ka tiara ka jan mit sni ublei. Hamu safar nagar ha Uttar Pradesh. Ubion bindal ubade circle officer jong ka civil line police station. Uloong ba kila yok jing tip alor ka ne ka jingja ha ka por kumba saw steng jan mit aka sni ublei. Ka kena kala mensawru ha ka kti ha ka jingkan at uloong bat benda ba baro arngut ki rushimet. Kila syak sumar ha ka hospital jong ka district. Ha ka jing tokit ka banding kong lalap ba ute urang ba bat kate ka kenthei ki de ki basong basa akas nong char thawal ha gul hedi. Bat kila don ka jing ade ka bala pras nem kenti ong ute officer. Layathu ba kate ka kenthei ka layathu aki pulit ba ute ubriu ula penbet ya ka jing khawai song kurim jong u bat uwe pat ubriu. Ngala seusi ya kata kumta ngala kerpat ya u bane kendu yang ha ka sin ka bak hadu bat ula menjur. Ha ka jing kendu ngala bitar bat thombor ya u. Bat hadin ngala persang ban pen bensaw yala de kala tu aki pulit loong ubindal. Kinong tokit kidang penti kenai ki jing tip ba penya alor kate ka kamrunar. Kabala kenno ba kala jaha ka than civil line. Kat ba kate ka kenthei kala ong ba kala jaha po ka we ka kamra hotel. Ute ubriu ubakam ba kala thombor u da ka kali. Ngidang persang ban tokit ya kane ka kam une ubriu menta udang syak sumar loong u officer.